Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kumus bentar jangan jenglek kemen, jika jingwan usnam thamai arajar Pynlyuh ka Pyndengumïong District Sport Association kan Pynlyuh jika countdown concert hagalai poetry unok pra arajar pusan haga baki atli kinhon ki blapau pha North East India kata ke Yuva band bat DJ Dynamite kinwan menruai ban siau bat ban put batem. Ya ketika countdown concert an Pynlyuh Hamadan dom maulum Pyndengumïong Mairang nadu kapor prabaje Miet hadu kat arbaje siteng senia. Hagan ngi nalo ka countdown concert kindon ru shibun ki program kom ka beauty kids competition ki jingruai bat ki jing shot na ki local artist bat ki we bat yakini ki program on sedang nado kapor kat arbaje siteng sengi. Uba lambok nongrang presiden ke PDSA bat uba resen nong state secretary ke PDSA keliat ho ba nalo ke jingnek kemen apsnem thamai lapin longru ya ke countdown concert kumshi benta ke jing pinmi pisa na ke benta ke PDSA ke penya ya ke jingele kai football ha ke division repair bat ruban promote ya ke tourism hapo ke Eastern West Khasi Hills district. Kabayrung nagbenta ka countdown concert kan long as pating kamarway badiki tiket on di hakatehi kesni nado kapor hundru bije janmir. Ka Pyndengumïong District Sport Association kan pelong ya ka countdown concert aga live poetry mentau benai ka bade sengi aga ka perthai brok away ka lekmen naga benta ban pediang ka snem ka bathamai ka snem arhajar ar Pynlyuh pada ni countdown concert bala organize naga Pyndengumïong District Sport Association kinong tem ki bapaunam apo ka Thai North East ki Yuva ban na Guwahati bat u DJ Dynamite na Guwahati kinwan ban pensyong shit yigi pait ba ki bawan ya gaban ya don rekat hagan diga concert hagan diga live poetry jong ne benai December bat ke jing temu jong ka Pyndengumïong District Sport Association galong na gabenta ban kintiu yigi kam ye lekai hapo juga district Eastern West Khasi Hills district ke jongi bat haga juga poru pan promote haga bide bega tourism haga diga district Eastern West Khasi Hills ke jongi bat ni kimilenti baga ni ke concert ya ka ba ngin penyat haga ni ka live poetry mentau benai kan long ka ba yat baik ka ba renti la ke jing snok tilang jong ki babon ki samla ki samhoi bat ki rewang ba ki long kemi ba nadu ki khana ru haga bide bat kani ka program nomor ya kani ka program la sedang nadu ka por khar biji men sengi haga gendon ke beauty kids gendon ki local artist nagta gendon ki dancer nagta gendon ki babon ki entertainment naga benta ki khana ki samla bat kum ta terter bat haga por prabiji janmit hadu ka por khar sipawa kan sedang kani ka countdown concert haga ba ya ke tiket ngin supply bat ngin de haga te hi ka singina do por henyo beji janmit te ke jingker pat ka jongi ka long ba ya borok ki bawan chagani ka concert haga te ka miet kin sobha ban wan da ke jingkemen ba da ke jingtmu ban lekmen na ka benta kani ka concert ba kham tame haga be de ba ke jing priang ka jongi ya usnam ubathamai Banda kaliang juga Pyndengumïong District Sport Association kalau penkrek lut nadong sedong naga benta kani ke concert bat kijing penkrek ke jongi kaliang juga District Sport Association kalau nang yak syafrang bat ngi kimilenti baki ke borok kelong ki babit ki babiang kat ado mengeni kenduk ya ketiga sengi kembelong presiden ke jongi ba lambok nongrang ba kani ke concert kan selong kani ke live poetry jong ni opera nadu kopor nyong janmit kemungkadak ka jing pediang buram ya usnam betmai bat kumba lay ong dai presiden ba kani ka concert ka jitmu kumba kongsan ne jong kani concert kalong kumno
ban pinmi pisa na kabenta ka Pynlyuh District Sport Association. Namar kani ka association Pynlyuh ia ka jingi lekai football hakani ka district East and West Kasil is district jogi par kawai kabun ki jinglot namar ngi conduct ki tournament hai ki division berpair ni sedang ngadu ke youth league, women's league, nang ta ki senior league kat kum ka calendar year jong ka association hi barak kawai te ha peding kata ka jing Pynlyuh ia ka association ni sotu ngi tu khu bun ki jing kham tam ha ka bidei ba ka jinglup jing sep ha kam bisa tingka teling ba ka ni ka concert kumangi la yetmu ba kani ka concert da ka jing snok tilang de bobon om tang nak benta kinong sponsor Henry ka jingi don bentalang da baro ki pai nong song snong jong kani ka dong ba thai ga jungi bat ne ki pat ki jaka ki ba marjan jong kani ka dong ka thai ga jungi bat ka jelahi bro ka wingi khot ngi wer sya kani concert kum kedak ka jingi don bentalang kum kedak ka jingi senyang lang nak benta kani program bat ngi don ka jing kermen ka bascam ngi don ka jing kermen ba lingba ka jingi snok tilang baro ki jing temu jong ka association ni kan seorlong ha kani ka concert bat ngila ban lum ban lang yang to senyang ba pi baro piwan lingba kani ka concert tingi kerpat ye kinong wan ku ong president wan da ka belsim ban di simta da ka jingkeman om da ka nu ka mensim ban wan nak benta ban thau jing lumar lani ban wan ra ka jing bombit bambiang ka benta ka di concert te kuma ngi lapen kre kumlong presiden kuma ngi lapen kre na dong sedong hapo ka venue hi na du ka bam gedi na du jindon ka baro ladon hapo ka venue te pingdon ka ban kuslai one shakadi concert ngi khot iwer na du ki samla kilong kepalong kemi pat baro na keleng na keleng na jan ban jangai ali shakadi concert bat Pynlyuh bat sakhi bani kemen lang ha kani ka jan Miet